ya ro ya utrai ko himmen ko para bait ha utrai Jesus Christ ngila poi ya kasngi arpo lai jangka jimpen kre jongi nagabinda kasngi borong Pentecost pangidang pen kre ya lade ha kabapusan patsngap ya ka tin ka jongutrai panggilan nang menda arpo artiliki dekot na ka Bible kabakikai siapang omen siyang bakui. Bad menin gasngi bad kiwe pat kisngi baro ngidang puson jiliu renggat bad kikon gikti. Bad kaboro try kalastang mantri kam haga jingim ka jongi. Bad ngaduai bakane ka jimpen kare jongi kanang kabaseiso. Bad ngaduai ro apo ka jingalam jongomen siyam bakoin ngindup laman lait loit nakane ka jimpang nakane ka jinge baro kabangi akendu hakane ka por kabam menda hakane ka sngi kaba arpo lai ngakwaban yalam yepi shaka gospel jong Lucas kaba kadwe kadlai gospel jong Lucas kadwe kadlai la pisniu katno pitip banai dakiye kiye ki babha yala ki kon katno lei upa uba habene unai da umensiam bakoi ha ki to ki bakarpat yavu Kohimen ko para hanni katinu bele kakren syapang armut kipa uwai upa perte uwai upa bane nanda ujisu upin pinyadujor upin wandur yang iban snauto syapang gajingi jengo bele upa yengi Kumno ilaban snautu yaga jingir jango blay uppa ha kabangi yamadi ke jingir jong uppa kenja partai uppa jongi Lase dondru ke ba om don uppa henrengi yamadi yaga jingir na ki bahinga sem jongi baramangi ngilong ke ba yamadi yaga jingir Lase don ke ba kami yaga kami Don't give a come jan badupa. Don't give a come jan bad ki ma ya kikni jumbi. Ya ki bahinga sem jumbi. Henry barro mangi nioma jingir. Ladangi don't ki brio ki ba jan bad ni daga jingir. Ladangi pane ye naki kinum kendai shu yangi. Kamdam lele ki kimi kipa. Haba ki kun ki long ki ba dakai katno ru. Lada ki pan ya ka jimbam, lada ki pan kano ka jingai na kibi ki pa kim nang shuban kentai. Tentang ngila bani oi ya ki kimi ki ba jao mat, hakamat ki kun ki ba dakai. Lesengi pule na ki kot ko bor, hakamat ki kun ki ba rona, shuaban penyap ya ki. Lese shuaban penshitom yaki daki pulik daka aim jangka sarkar kakemi kadang yid haba baro ka parte ke kendai di ki kon yaki briu hapo ki inga senjongi ngidon ga benda kaba omla ban mudur hakamat kimi ki pa ngidon kata ka jingi kaba omdon mano bala ban yakni naki nandau jisu om lada ka parte kanang bani katne haduk katno ubulay uppa ula bani diyangi nagata kata uji sulawan raya kanega patri kimi ki pa kinang banai barabori ke babhai ke kun kimju ai bi ke kun war lada ki les niyo
Tentang don ki ingasem ki kun ki lebein ia ke kebi badupa. Don ro jingjia ki kun ki tap ia ke kemi kipa. Henry wat hadin kataru habaki wanpai habaki panmap ke kemi badupa ki map ia ki. Namar ki dapta ke jingi. Ta lada kinang ban map lada kinang banit hadukatno ublay upa unang banit hadukatno ublay upa unang ban map iegi bon na pedeng jongi ngimpat ngautu ya kani habang ngimpat ngautu nginompan ngiting penpan ya ublay upa ngikein ya ublay upa kum upulit uba penshitom barobor iegi omde baroki pulit andre ngidon ketaka jingting ko himmen ko para dake jing shisha ngimde ben ting ya ublay upa nama roba dapta ke jingit uba dapta ke jingisne unang tang ben koroy yengi unang tang ben pendap yengi da ka bor jangu nagata ka da kaneka katino ublay kawan shangi ha kaneka dor bauji su hikai ublay upa unai da umensiam bakui ha ki tu ki bakar padia bachua ke neka ganti larangi Pet, ujisu angum no tit and supply, what and sashem, pan pen sayo. Udang pen scam yangi ha ka jinget, bangin dupla ban pan no na utrai, ia umen siem bakui. Lese bon na pedang jangi, ngimpat yo ya kene ka bor, ne ngimpat pentrai kam ya kene ka bor na bane, namar ngimpat nang man pan. Lese ngim scout don't come ban pan Henry agini kis ni janga jingi kai shapang umensiam bakoin nangis kem bon apdang jumpi pelas tam ban scout to ni don't come umensiam bakoin haga jingim jangi kalam mau ngim la ban im janai ya ka jingim krastan bad minin ngira pusan ba umensiam bakoin ulong ka jingkular ka bakar pang jango ble upana ga benda jangi minda pa duji suang Bad ladang ni pan na upa ni niyok be. Ni haban kot karpad ya ublay upa. Kung nangin kot karpad, kabamod ngide ben pen kare. Ngide balong bakoloy ben duway. Ngide balong ki bayim shirhem. Light na ki pop. Light na ki jing suniyo. Light na kata ka jingale persya kumbangir ang puson minin minsuski. Bad ngide bandon ka mensiam ba pale mensiam ba shida mensiam ban pan na utrai nagata kadau jisuang ule yaro ye ki kullum kinna ladang ikko ban yo rung shabaning ngide ban kallalong kom ki kullum ban pan na utrai klam ting klam artatin lese bon na preng jongi habangi pan habangi jan badutrai ngi artatin hatto ngi in yon ne yem ngide ban light loit nagata ka jingar tatin baro habangi pan ngide ban sngot kana kopa de mame mela ang lambau jisu uppa melong ubas bon habangi kot kar pad yamme menai be kane kade pallong ka jing sngot kana ngakin mau shuabang niyo kane ka jimpen sele jong men siem bakoi shuabang long charismatic men pallong jing duai charismatic ngaru ngalong ubryo ba artatin don ki por ngalar ki benya umen siem bakuit kamamod ki bryo ki baduai ki bryo ki bayaro ya umen siem bakuit ngangam patla syempa ngalarain habangan late retreat ro barobor ngashong shadindu badhaba ki omban rak tiru ngalarain namar ngalong ubryo basarong ngalong ubryo bamba don ka jingsem bang ha ka jingim ka jonga syapang umensem bakoy syapang ka jinglong jong ublay upa henry habang alas tangban ngawutu kindia ngalas ngawutu hadu katno bakar dor ya ka jingdon jong umensem bakoy hadu katno ngadon kam ya umensem bakoy hoy ngaladon ka jimpensle lemba ka jingkan tang lindo ngaladon ka jimpensle lemba ka baptisma Henry ngalas ngawutu habang astang benyo jimpensle ka baptisma jong umensiam bakwit ki ong bonse ni ki charismatic ya ki baduai charismatic yong ngide bentu wai nagabenda ka jimpam pen baptisma abaar ka bamod ka jimpen kim jingai ladio umensiam bakwit ben traikam
Dena kata daw Jisuang ni barong idon kamban panaw upa ya umensiam bakuit. Kaya ka jimpan ka bakardor ka bangideban pan bade umensiam bakuit. Henry ngipan ayu kopa ay bam yangi. Kopa penkoit yangi. Kopa penreels pa yangi. Kopa penstad yangi. Ni bakalaban pan bale lada niyo umensiam bakuit. Ngin saya lut nadong syadong nginum don kamban panu wei hadin wei pat panu men sim bakuit ngin saya lut nadong syadong jangka baning jangka partai naga daga daw ko himen ko para ngide banton kane ka jings ngautu ladaw don men sim bakuit hapo jongi ngia lut baro ka jinga he kalam ke jinga e ngimla ban im jingai na ka pop Kadai ka jinga jung umensiam bakuit, ka jinga jung ubale, ka yada yangi persya yaki pop, persya nakaballe yaki pop. Tina kata kadao, ngidon kamban duwai syirhen. Ngideben skautu, ya kane ka jingkula. Jesus ngaut kana, lada ngi panna upa, ngin sayo bait ya ka jinga ya ka bor jung umensiam bakuit. Minda, haga jing duwai jogi, nga kendo jor yapi nga kot nga ver yapi baro stang ban duai da ka jings nga utekana nga pan ban nga duai na ka benda umen siam bakoy bangen yobe ngadon kam ya umen siam bakoy pinum dai ban do jingkarmen resepi duai sisngin da pes ngotai ndai ban sha ya baro kita ke jing tunjo jong men u bammen ban rung hapo jompi bammen un sakang la dia pi aba pistam ban duai un so pendo dia pi da bon ke baro Lese haba pe play ban pe bat snap ya ka jingkran lese hunsa prasad ya pe ya kata ya kane ka jingruai pe sha kata ka website kumta ter what nam snap na maru dan bon ke buch new habu ban pinjingai ya pi na utrai to lomba yesha to lomba snow scam bangade ban roy bangade ban yo ka bor jung ben sim bakoi na mar umensim bakuit ulong ka jingkular jung ubale badu pa ukloi banai ya kito ki bakot karpad yawu ya kito ki bakot karpad yawu ubale unai ya umensim bakuit ko himen ko para to ginang duai ko trai Jesu ngis ngo ya me naga benda kane ka jingkada ulendi yangi lemba kane ka kantin de mame me ong ba ubale upa ulong bakoloi banai yangi ya umensim bakuit kam dame ye kito ki ba kot kar pa dia wo hikai yangi barabo ban kot kar pa naga benda umen siam bakuit ha ka jingim jangi naga benda ki inga sem jangi naga benda ka ri jangi naga benda ka tain jangi naga benda baro ka ri kasi ai bangin nang roy ha ka jimpen sleh jang umen siam bakuit ublei badan bor baro en kar ko yepi opa badukon bado men siam bakuit amen.